Ki khubor ka bate si TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Tenan habangila ban keneri lagi jong ikiti banyarap ikiwe pat kamtam habangila banyarap ikitu kibamla asyu banyarap daladi ladi ngidan mentah hang ni hanong sder hajan ICAR balik jengo yakawe ke zakari yakitemen kikro ka Kripa Victoria Senior Citizen Home kadan hang ni hanong sder bat hagni kliman na kalian tim ke jongi ngin yo alat balik jengo yakni ka home mentip kamlia halot jing trikam ki jongka kikam kisawa kamjam banya ka ketian kani ka jing ong kaya hab ha bat kikam jong ikong Victoria walang ibala seng ya ka Victoria Senior Citizen Home hakashnong no stair la seng ya kani ka jakari bat sumar da ka jing thmu man a jing kershan yekirio tuman kibala no kerta ka kunhun jong ikong Victoria ka trei da ka jing kemen bat ka jing ie banri bat ban sumar yakini ki Meiieid kibasa hangni lesi kidan bun kidaw kibala pelong yakini ki Meiieid ban poi ban sa hangni dan pat kibam dan shu ikinong ri kinong sumar dan kibala wan bu da kinong yalam balang dan kibawan bu nakatanat social welfare bat kiwe pat kidaw henre kalong pat kaba ihun habang ni yoi bakini ki Meiieid kibala ri la sumar hangni kiya long kum shi yang sisam shi paralong bat ki kemen bat kisngau tenan barki yo ru ya kajing sumar ke bapaka barki yo thi asuk mensim habaki shong kisa hakisau kenro jong kani kaye hakini klipman dan metangni Kripa Victoria Senior Citizen Home hangni ha boy idan karuk ni ini ikong iba de inong pe inong ni le si yakni ka home tin ya jam shkma han program ka jengi ba ikli perthau le si ni kong hung sham ikli ka keten si ikong ba nang ni shkma ru in yo ala bani kundu ikmi ik pasa ngade ime ba nong rom ngapatre hang de organization ti ni ai khoblei ru ye phi ba phila palaj pon mo ban wan hang de ban wan jengo ikini ki Meiieid jengi mo gi ba nia don menta khat wei ngon di plan peni tu ingi le sim ta introduce dani hoi iba neng kong iba wan hang ne mo ini di Meiieid nang siet iba na nong skon di ini di Meiieid iba na nong jeri ini ide na po lamen nyota iba na po ret samthia ini na po umsning ini ide na po mairang kenshi tang ba isa pat hang ne ha po ayu nyam hang ne skun hospital aku boleh stay aku boleh ini pan ide Meiieid iba na po seorang. Mga Juliana ma. Kong hadin ko ba pila pili tu ingi mo ikli kibi ik berani pila ambatai pakai ik rutin ke jongki ke bakile man kasngi dah si pidadan ke rutin ne kumda kadon ka rutin hi Monday to Sunday kadon ka rutin hi ti nomor bangi bu pe kat kum ka timing ka por di Shah jongki ka por ban check vital ka por ban di dawai ka por lunch ka por kidon laka taka timing hi ken baket bam
Dia ibasengnya kan ye idei kong Victoria walang. Ikong Victoria walang idon kena kemensim banyarap yakini ki brio ki badon kam ya kene ke jengyarap ma ham tambah ilaju le visit chaki we kini ki senior citizen home ti isngo baka don kam hagne ka state jongi ruban don ya kene ka senior citizen home Ni tadi dia ông ni dia thịt tay biết của tôi Come on, place. Place. Kita numpang lagi. Numpang lah. Nasuan senang-senangnya dia dan kuning. Senang. Dia kayak simpen dan sampai nilai keluar. Tidak keluar. Nah, tak ini yang kayak yang bahaya. Jangan saya ingat sama sampai mengamuk. hang ni apa organisation jungi ngidon I doctor iju one visit license to you. Okay, I one step and then but kinas kidon armut 24 hours hang ni. Teka rutin hi hang ne kalong ba nama musli hi kita men ki judon gani ka jingpang hypertension yake. Te ka mainly ka de ka bang hya pan check ka BP regularly mo. Hang ni ngidon ka nebulization ka suction catheter hang ni jubu ki dressing ke barit baria kum to subu lada ki yok kum on ngi ka tur ngile. Andre ya ki bahe pa lada ki la kham jur la long kham jur ka jingpang jongki ni jura ki hante hasi si borem bang namar ka jan ni ju elam ki hante hoi ni jubu ka jing tho ka record lada subu lada inong iwe mi idak ne kiba habdan kam ban le check up to Shah civil national grim ni haban bu ka record teng chonga de luminary lhui ngaro ngatre ko ni staff na sangne la don slam la arsenam adon ni Shah la don pacemaker menta la ya por ba iyo hangni issue collapse ni alam ya ihani ha CAC na CAC shu advice ngi ban rakshani creams pan mlong gitiar kitar shu alam no Shah goti I Meiieid karsen tiung mo ba iyo te hapor ba isitom ipo I collapse hang ni hapo center and then yalam hapo ni grim and then ki doctor ki suggest ngi baladang yimbu yu tu pacemaker ha ijung I hadin trong khatsan minute hadin chitang kanta ila ban yu ban klat no ma te hendrei pat ngi la rush no bet chapo gati ban shim ka jing sumar jung I mentala don chi snam isad iklan nu mai I ban ngi ba kham shat kham klan ba ma I man yung ban ya Baroh kan अब इतना हमारी जब भी नहीं लगता थोड़ा भी हम आपका से इतना प्रमोट करेगा भी आप कुछ नहीं समझता हमको अपने माँ बाप से कुछ नहीं वो डरता तो हमसे क्या डरेगा ना वो तो ये तो हम बोला नहीं आप है ना ते नंgal awan hi am nang amuan ऐसी पे चिप ही अभी te waju up than sekali yang dan asam tiak setia nak waju up renga हम क्या pada dam sam tiak dam tham tiak te saam janganjuk हम क्या di gini la tiak te de fikir pada gitu tapi te aku juga tiak lah boleh Pimuan oh bang amuan nga fi up sayang kan gimana je Tahan jangan ada yang hai ta Tahan sawan hata on te cibit sone takadon ka wei ro ka program baki shaile don la kipor umdai eman lakasngi don kipor tang babun hi ki shaile hi kita ki activities la ningi shim class yaki tes yaka jengmut jemper khat ke jongki ni arrange deki number nang ta ki dang la ne kim la ban yau namar ba don na pedang jongki ki don ka jingpang dementia te mentapat kile yakane ka jai activities ka bangin pet kanya hado kat no kata ka jing concentrate jongki habot na ka left but ka right
Kajing temu jang kane ka senior citizen home hi ken baranda ka Kripa. Ni jing temu ban yarap iki bri ki badan kami kajing yarap. Kila yo i hi ki mi e jungiru ki wan nakaleng-kaleng ka district ki don ki bana po West Coast Hills ki don ki bana po West Giant Hills ki don ki ba nakaleng-kaleng hingi don na po Shillong na e. Tingi kwa hi ban reach out iki bri ki badan kam kajing yarap mo. Don ki tu ki ba ki bom don Khun nog ti ki la sa marway. And then kishim tino ta kabalang kiwan bo hang dia ta kabalang kibun ki kes gitu ti and then gitu ki kes bat ki Khun ba ki trei ki ba kim don por am ta ki kmeru I don kum kita ki kes ru ken te ki don ki ba pang ba sitom ba kim don por ban sumar hayeng te ki wan bo hang dia tingi pen pet lang mangi ken hang dia kumba phila bad I hang ne beng don kat ki Meiieid ki bala le style mandasi ki bala sem ni jai sep ki ba style la bin kren pa na ka benta ka jingwan ka jingi shin tingin yo alat ban ne kren ban khana ba ki Meiieid betep khndiat lo ka jing sheng ba jingki hang ni ka hop ka bakisa Meiieid fikir tengkum no Kemir cai mau yang pisa shin no pat sning. Sning ta pis ngau kum no pisa hang ne Oh, ngau bai. bun perlok minum perlok pi Bun ni bun perlu. Bun ni. kille yo dadap nang ni pat Tia. Tapi pat Meiieid pisa shin no Sa ponong ra. ta don bun senam dia Lang si snam tam. senam Ngawannya dah jing si tam nga dap sa dap ngadon asma. Teni kal ilabu hastari tai kong janga sister in law. Ila sumari nga kung para ke. Lakil la ba tu wa pe. Tengam jam te khamsa chene ti wan pen bo chene ke. Kit I ba tai sister in law janga ke. Kau magre sakla. Kit I ba ta tu man taru. Dan kami pin hapan na yang mo. Le tsengim la. Te ya kal ka pengapan di ai ke ngapre. De man ke si janga. Tikakit kabalang ngawan na kabalang kiwan buhay ngang ni ten do bangawan ni kanong jing sungkuman asong ngalayo habnen kami ka bak sumaro kum kablay ngamyo kami syu kabakaro kamlak kani kapenbiang yang akan mawa tengah sungo mga ngancia adam ngasong ngacia ipuri bakiangal ki don kinas ki pa kilong ki Khun ki pek sumar penbiang Dia fikir tengkum nom tu bina meri pisa hai ha umran dai kertengkum nom Yo sini sih nyuta. pisa she Harus tia. pisa tia la sa la kanus nam ne Dia lah si senam. senam tapi ngau kum nom so ju bahan ni jaka Thank you. NEAJ ni pisa ano pat ha nga jasara asara la sa kanus nam ne hang ni asnem piso kum no ne jaka sa jang piso ju ngaju ngabit ngabiang naba do ka ba mu do ka di ngabiang atia kadam ngabiang de an kuslai iru ya sutana welang paralok hadi kini nur gilang ilang paralok parajor ki bayi bentuk sana ya kini ilang bayi ilang paralok ki tak ni dia ya dom deh dan dah jeng ya kadang jeng ya dom ru ra la yo murah ni la sham Ang katakan lang ba lang. pi ba me yo Ngaba mangkuan. Tidak lah bam kuas ah. Na ai dan ibiang. Ini. Ini je ke be ni song. Ini ya. Ta jangan bersaing kamu. Nah, saya le saya ngakeno. Nah, saya ngam penerin. Piklangan. Karena saya kalau saya mau. Masih orang bangun sampai. Mai musim. Mai lihat. Nah, bamaluai semua. Okun marway. Bangkuai. Kuai bang. Mai aku angkat ngam ne. Bam kejar bang. Berapa ai kuai pi? Tian. Kerteng Jennifer. Cik bisa.
nyasa senang jeri. Di perasa bun senam. Mengadang syuan mentau benahi ratarik. Pisum no suju nam. Ju hi bet kat siapa lek kat siapa syong. Tek ek ba pisum tam le sih kini kecaka. Mas nat lut namar balik ke dawai ke desin royo doktor kiwan kini ki nas ki dan baplik nat lut rakat. Bismillah. Pi ngasko pi metra pi hikai. Hikai school St. Joseph. Ka shnong try na dauki. Long pi hikai school St. Joseph ni shalong. Sa dauki. Kajing sengo ngiso kemen mo ka wei bangila ban yarap ya ko miki badon kami kini kajing yarap mo namar pa ting kini ki Meiieid ki la de ka por jong ki mo ki bakin sengo bha mo bakin long kin yo kajing suken ti ki de ban yo ya ka care and support ka love ma kajing Eid ma re kini pat ting ki don ki kis ba ki wan ba pli kim don shu ban ai kajing Eid kim don shu ban tang ban ye ki ban penshet ye ki ha ban le hi ting de kim la ban shet hi ki long ke ek ngi hun ka man sim mo bangin yo ban yarap ko mi ki ni ken kajing yarap ma kani pa kadi ka dormitory room ke kani ka dormitory ka ngi don prat jing thia ti kini pat Kiba kim la ban her support dining room tingi juan aja ki sene ke Meiieid ka bang gaja bangan nak gaja bang okey ti kini Kiba thia hang ne ngi don la ka jong gaja ka bu kitar jong ki ti namata iwe ki haban bu hang ni mata iwe ki don la ka jong kia ki pen bet hi ki Meiieid ru tang balong ki staff ki monitor pat ki kapen bet ba ke nama don teng ki syukelan ru ibu ting ya le bet ban check bet ki tiar kita namar ba most of the time ru em da ki one ki family members ni ki one ki bawan pet ye ki nei ki wan rajing maman all ni ju syam ki bu aduli teng mlong syu ban bam ru that's why men shwa ngi ju ai shabi haki men tangi la pha handle bet da ki staff namar ba teng ken bam ba do bala sa ki jing bam ru kam long thi dewe ki shitom bat jenjar Dikini ba fibu dahara ek jan bahala si for dan occasion dan occasion ni pre Christmas ni dan Christmas ki happen sebentar dahara inauguration itu kan ge sngi ba dan bakarpang jong ka center namar ngi don lang bakarihab la don ke program kerpang rehab ju tang mostly te ki don jing seng ye ngi bangi chu pen sem ye ki dahara ya ka ba de sngi kha ek to hilam lo ngi te jan namar bada don sngi kha hang neru Kiba napo rehab ke wan lang hang ne ye celebrate lang dan banang ne ye lang sathi kalau bet kum family bet kum taken itu celebrate bet ye ot ki bet ju don ki family ru am itu ba I wan celebrate man hakan ri ladap nyo post nem so she pick up this place ban celebrate her birthday so we really had a good time ke kidi bana bar hot idi parlok ban I mam jangi ke ti wan celebrate hang dia for her 70th birthday ti ki baru kha ki Meiieid la enjoy lang tingi ju Allah kum kita ru ba pikir dia sundan bentalang ki Meiieid semua hakin degi arsendam mo bangi la ya kene ka lenti kan ngisam ba kene ka jing fi ka degi jing jangai jong kene ka hospital fi teng don ke emergency and all te kum hapo CHC te namar nang ne shalong bet ngi haban be nang ne senigrem teng isu ka don hi ka jing ho ka CHC ru ka yarap yang ngi tang ba gamda deh tanah do kata-kata case ki balong emergency ki haban ra be ho angira be hapo civil ne hapo nigrem pat namar khamtam lagi si tom jur kum tu ken ki ba malum mala ta ka CHC ka don gen bat ngi long di ba ong ba ka CHC kam trekam ka trekam lang bat ngi tang balong da hapor bapak ba si tom gen da la jur te ka ni haban ayu be ta ka daw ngi bu ka ambulance and all also namar for emergency ken te nalor ka dormitory ngi don ka semi private room okay te kan ngi don 4 bed for semi private kadun kitu kepala ju tu arjaka te keniru umpat dan basa kalat benta te keni ka semi private kidon arngot hang ni but ka bathroom ki share together even the you get ki pendon kamlang
siap iklan ini, harga tas ya jangan. Om pidon chapel mo ko? Ho ngi don ka chapel ru namar daki wan perlong jeng seng kom tu tiki Meiid daki wan sen nang hang ne tingi song lang ne ya naman ngi nong no ngim don kata ban ong ba specific tangki Catholic niki Presbyterian niki fellowship ngi allow it everyone bakin wan ban perlong jeng seng hang ne ma kino gi Meiid daki kwa ban wan duai ru ni kila ban wan duai kan ko no ka por ru ngi kerpat iki belong bakin kersan lang bat ngi mo hakin iki kam jungi hooj mentaru ngi tray lang bat kabalang ngi tray lang bat ki doktor ngi tray lang bat ki hospital mo ngi i ka jing kersan jungi ngi kwa ba kanong ka support kanong don shu mo namar ba ban penyat ya kan ngi dong kam lang ya kan networking from other department ru ngi mla ban ong bancuran betang bangi mo takadaw long kajing kersan ngi kerpat dia kajing kersan long naki beri rumah long kiba kino kiba kwa ban ai kajing yarap yang ngirung ngi pedang sobhaya kata wheelchair tapi bu dah mentak ke ikam kini pat hapor bangi lecim dawai gitu kiba mla su banyad na tinggi cu you and then bagi hapor ambulance tinggi bu kini wheelchair iway namar badon kapor bagi hapan yan jangai and also we take our own wheelchair kidan ambulance ho ngi don ga ambulance ru kadon be hang ni ho kadon be hang ni and then ngi don ga kitchen garden ru ba ki ki don hi ki Meiid ki barang la ban thung ban kom tu am ti ki ju wan i ke ngi thung ki salad ki kom tu ban tang ban chu ya bam hi ko kan kwa ro ban ai khublei na ka liang ka organization nga kwa ban ai khublei ru ya ki bri ki bla don rangkat bat ngi hakini ki asnam mo ki i doctor ru i badon ka mensi ban wan na menta jung ki Meiid ban wan ban sumari ki and then ki pat kumju ru ki staff ro ai khublei ki namada kamdi na ki ru ngimla he ban ran ki ban pensum pensat ye ki ban aija ye ki bamla ban aija mo ki bamla ban bam hi ki ha ban pen ai ki staff and then ki bamla ban sum ki ha ban pensum ki staff ai khublei ru ki staff ro ki badon rangkat bat ngi mo na du ka basdang ha kene kajing ya bet jong ka kam ka jam te ka de kajing ya don kajing ya trelang hi kan bye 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 bye